na ki jingkylla jong ki por ki ïa bad ki snem. Bad na kawei ka spah snem sha kawei pat, kiba bun ki jingkylla ki la wan ha kane ka pyrthei, bad kawei na kita ki jingkylla ka dei ka jingkylla jong ka rukom im jong ki briew ha kane ka pyrthei. Bad kiei kiei kiba la leh da ki mynbarim mynbajah ki la sdang ban duh, bad lada kim duh ruh ki la don shibun bah ki jingkylla. Kawei na ki tamasa ïa kaba la leh ha ki por kiba mynshuwa ka dei ka jingïakem dohkha ha ki wah. Hynrei mynta ym ju kham don shuh kiba ïakem dohkha ha ki wah, namar ka jingbymshah jong ki bor sorkar ban shoh kharu, bad suki suki ka pynkylla long ïa ki paidbah ba kin pynlong ïa kane ka jingïakem dohkha ha ki pung ri dohkha jong ki. Ha kawei na ki jingïakem dohkha ha Ri Bhoi District, ïa kaba la pynlong ha shnong Jyntru da uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Alfonso Lyngdoh, la pynlong ïa kane ka jingïakem dohkha ha ka pung jong u. Haba ïoh ban ïa sakhi ha kane ka sngi, ki paidbah kiba la wan ban sakhi bad kiba la ïashim bynta ki la risa bad ki pyrta haba ki ïoh ban kem ïa ki dohkha. Ki samla, ki rangbah, ki longkmie bad ki khynnah ki la wan ban ïashim bynta lang. Khyndiat haba ïakren bad ki riew rangbah bad kiba la san kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki la ong ba kane ka jingkem dohkha ha kine ki sngi kiba mynta ka la ïapher shibun bah ban ïanujor bad ki por kiba ju ïakem dohkha wat tang ha ki por kiba ma ki ki dang samla. Kynthup naduh ki tiar kiba pyndonkam ban kem dohkha, ki rukom pynïaid ïa ka rukom kem dohkha bad kumta ter ter. Bad ha kine ki sngi la ju ai ruh da ki khusnam sha kito kiba ïoh ïa ka dohkha kaba heh tam napdeng kiba ïakem dohkha lang. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa ka dei tang ka jingïalehkmen bad ka rukom pynim ïa ka rukom tynrai. Hynrei ki la pynpaw pat ba ki kmen ba kane ka rukom kem dohkha kaba dei ka rukom kaba la ïalam da ki mynbarim mynbajah la nang leh haduh kine ki sngi kiba mynta. Ta, rah, rah lut baroh, dang don ba jaituh ba rah. Ready, ready, rah. Ta, rah bha, rah bha Tynsong. Rah bha, rah bha ta. Rah bha mo. Ta. Ready, ready, rah, rah, sha jrong, pynshah, pynshah. Rah, ïaid, ïaid, ïaid shakhmat, ïaid, ïaid shakhmat, ïaid. Ïaid shikam markam. Wei, ar, lai. Kat kiba ïoh, ki volunteer kin peit hajan hajan bad ki wanrah ïa katu ka dohkha kaba ki ïoh, ngin sa thew kano kaba heh tam, kata kan long ka prize na ka bynta kane ka kem Tynsong. Ka dei ka round kaba ar, mynne ngi la dep ban kem da ka kti, te ngi la ïoh hangne lai tylli ki prize, ki bun bha baroh ki doh ki la ïoh. Tang ba ngi shim tang lai tylli ki prize, ki dohkha kiba heh bha. Hangne ngi i ka don kawei ka dohkha baw, mo, ka dohkha ba heh bha, kaba la kot sha ka 3 kilo 370. Te mynta pat kane ka prize na ka bynta kane ka Tynsong, ka dei ba ïoh ba nyngkong ngin ai 1000, uba ïoh ba ar ngin ai 600, bad uba lai ngin ai 400. Te ka prize na ka bynta kine kiba kem kti mynne, ba heh duh first prize ngin ïoh 5000, bad uba ar ngin ïoh 3000, bad uba lai ngin ïoh 1000. Nangta na ka bynta kine ki dohkha kiba saw. Tiket number itu, itu meminta bawa. Ta, ki kwah syndur ban ma rangbah hangne jan wan, wan. Ta, ki kwah syndur ban ma rangbah hangne jan wan. Kumno phi long? Khlaiñ, khlaiñ. Khlaiñ. Shnong ïa kane? Jyntru. Shnong jong ïa? Shnong jong ïa? Sdang ïa heh ïa san kloi ïa pynroi ïa ka shnong ka thaw. Ka burom da ka akor. Bad kumjuh ruh. Dei leh tip sngewbha. ba dang long khynnah, dang long samla, ngim ju kem hapoh ka pung. Hynrei kata ka por long ka sorkar ka dang ai lad ba ngin ïa sngewbha sngewtynnat shisien shisnem, ngi pyndonkam da ka khuru ba ngi ong, ki ngin shoh hapoh ka wah. Te hangta kumba la tai ka ne, ki kynthei ki khynnah ki pyndonkam da ka shakhoi ba ong ma ngi. Te ngi ki rangbah pat ngi shu kem beit tang da ka kti. Long ngi sngewtynnat ban pynpaw ka jingsngewtynnat ha ka shisien shisnem hapoh ka wah. Te kaba mynta pat kita baroh namar ka sorkar ka la maham bym bit shuh. Te mynta ngi ïoh pat kane ka rukom ba kem ha pung. Don ka jaka kaba ngi shu ai kem khlem prize, don ka jaka kaba ngi leit kem da ka prize. Mynshuwa ha ka por ka jinglong khynnah jong ngi, ngi shait pyndonkam da ki kynja, ki kynja tynsong kiba ong ka shakhoi. Ha ka ktien Bhoi jong ngi ki ong ka shakhoi. Hynrei ha ki sngi jong ngi mynta ka la sdang noh ban duh jait ïa kato ka jingthaiñ jong kita kiba thaiñ da u thri, ki long ki shakhoi. Te ki la sdang ban pynduh jait noh ïa ki. Te bad ha mynta kine ki sngi jong ngi mynta kiba la bun pat kiba la suh da ki kynja mawsuri ban pynlong ïa kita ki jingtong doh. Bad ha kajuh ka por ruh nga shem ba kane ka jingtong doh da ki jingtong da ki tynsong kim da sngew muja eh ïa ka jinglong jong ngi kum u nongtong haba ngi ïa kem tang da ka kti. Te ngi shem ba ka por ka jingkem da ka kti ka kham bat por bha, namar lada ngi krup ïa kawei ruh ka doh ka la lah ban lait. Lada ngi krup shane ruh ka la lah ban lait. Te ngi hap nang bha ban kem. Ynda ka doh ka la ïoh ban ngam, ka la ïoh ban rung ha ka kti, bad ngin sa ïoh ruh ban kem ïa ka. Te kumta ka long kaba kham jynjar bha ban kem da ka kti. Hynrei ka jingmuja pat ka wan lyngba da ka kti. Ha ka jingkem da ki tynsong pat, ka jingkem da ki tynsong pat ka long ka jingsngewtynnat ruh ka don bad ka jingïoh ruh ka kham don. Te hato katu kaba shoh kharu mynshuwa pynduh jait ka ma ha ki doh? Ka doh te khlem duh jait re. Mar kam dei ba shoh man ka por. Hynrei katu ka dei ka niam ka rukom ka long ban hiar tang shisien ha ka wah. Ngi don kane ka wah Umran, ngi don ha Syndah. Te kata ngi don lai kur ba shim jingleh niam kata ka wah. Te naduh ba ka sorkar ka la maham, te kine baroh ngi la pynsangeh lut. Te ba kut ngi shu leh niam leh rukom tang kaba sha ryngkew. To phi lah ban ïathuh khana shaphang ka jingleh kem doh jong phi mynshuwa ka por kaba leh kem doh phi em ka jingsah jingkynmaw kaba kum kata. Phi lah phi ma ban ïathuh khana share ïa khyndiat. Kata khyndiat long ba teng teng ngi sngewtynnat. Nga sah jingkynmaw ruh ba nga ïoh ka doh kaba heh. Te don kawei ka snem kaba nga ïoh ka doh kaba heh, nga kmen. Te don pat ka snem kaba ngim ïoh doh, mut ba ngim da sngewtynnat. Kita dei ha ki snem aïu kita? Kita ki dei ki 79. Mynta katno snem phi la don? Nga mynta la jan dap 70 snem. 70. Te mut kata ka jingpynlong ïa ka jingshoh kharu kum ong mynne mo? Ka dei man ka snem beit hapoh Wah Umran. Ha. Man ka snem. Ki nongshong shnong pat ki wan nano nano kiba wan? Baroh kawei ka raid. Ka hap raid ïu ne? Ka raid Nongkharai. Ka Nongkharai. Baroh paidbah raid ïa wan. Baroh khoit. Lah phi ban batai khyndiat hadien ba la shoh phi utu kharu. Kumba katno kynta buaid katu ka doh? Ne im ne bha biang kane tu ka doh hadien? Katu ka doh long ba khlem da buaid bha ka mut ba ki im biang. Im biang katu kane buaid. Da la ïoh ka um khuid ki im biang. Oh, mut da la ïoh ka um khuid. Ha. Pyngngad biang ki se. Ha. Te shu buh mynta katu ba poi re ha ka jaka ba khuid ka um pat. Katu ban ïap duh te da ïap duh. Don katu kane ki ïap ti tang ba ki im biang. Te ka don ruh kaba sngew ban ong ba ha kine ki sngi jong ngi mynta ka long ba kawei na ki tamasa u barim u bajah ki la sdang noh ban duh jait. Namar balei? Ha ka jaka kaba ngin ïoh ban tong da ki tynsong, ngin ïoh ban kem da ki kti. Hynrei ha kine ki sngi jong ngi mynta pat ki la bun kine kiba pyndonkam lyngba da ki dawai. Te ha kajuh ka por nga maham pyrshah ïa kano kano ka wah lane ka wah rit lane ka wah heh, sngewbha ko paidbah nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi kin sngewbha ban ri kyndong ïa la ka riti dustur jong phi ba phin ym dei ban wieh noh ïa kita ki kynja dawai hapoh ki ka area ki jong phi, khnang ba kita ki doh kha, ki doh kiba im ha ka wah ki nang nang ban roi bad ki nang nang ban par, khnang ba u khun bynriew, ki khun ki kti ki hajar jong ngi kiba hadien habud ki lah ban ïohi, khnang ba ngin ïoh ban kem da la ki kti ki jingsngewmuja haduh katta katta. Kaei ka jingïohi jong phi pat de long ha ki por kiba mynshuwa kane ka jingïakem doh ka dei ka jingïalum lang, ka jingïakynduh jong ki briew. Mynta pat de ki la pynlong ïa ka kum ka jinglehkai competition kumne mynta. Phi don ïa ban ong halor kata pat? Shisha ka dei ïa kata ka jingkylli jong phi. Ha ki por ba mynshuwa ngi dang ïohi ba ki dang don katu ka jingïaleh niam leh rukom, ka jingpynïaid ha ka leh niam leh rukom, ha ka kñia ha ka khrim, na bynta kata ka jingkem dohkha ha ki pung. Hynrei ha kine ki sngi ki jong ngi mynta pat ki la sdang noh ban pynduh ïa kitu ki jingleh niam ki jingleh rukom bad ki la wan lyngba da kine ki jingpynïaid kiba thymmai, ki la long noh kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi kiba mynta, ki khynnah ba mynta. Namar ba ha ka jingïakem dohkha ruh ngi la ïoh lyngba kita ki prize bad ngi la siew ïa kita ki dor kiba ki la buh bad ki prize jong kita ki dor ruh ki la don la ki jong ki bynta ki bynta. Te kawei ruh ka long kaba long kum kaba long ka jingïakhlai nosib. Haba u briew uba don hi ka nosib un ïoh hi ïa kata ka pisa kaba u la buh da uta u trai jong kata ka pung. Bad ha kawei ka liang ruh kawei ka dei ka tamasa kaba sngewtynnat tam haduh katta katta. Batai khyndiat kaei ba pynlong ïa phi ban pynlong ïa kane ka jingïakem dohkha? To, ai khublei ïa phi baroh. Kaba nyngkong hi balei nga ai kem kti ïa kane ka jingkem dohkha ka long kum kawei kaba ngi kynmaw naduh ki por barim mynshuwa. Ngi ha ki kpa tymmen jong ngi kim ju da kham smat ban khwai. Hynrei khamtam hangne ka thaiñ jong ngi kawei kaba ki smat ba ki briew ka dei ban kem da ka kti. Bad ka dei kawei ruh kaba ha ka por hyndai mynshuwa ki ju hikai ïa ngi, por ngi dang rit bha, ki ju hikai ïalam ïa ngi sha ki wah, ïalam ïa ngi sha ki pung ban kem da ka kti bad kumjuh ruh da ka tynsong. Te kane ka jingbuh ïa kane ka jingïakop ban kem ka dei kam dei ka business, hynrei ka dei kawei na kaba nga pynkynmaw ïa kiei kiei kiba barim ba jah naduh mynshuwa. Bad nga kitbok kitriang ruh ïa kine ki nongkem jong ngi hangne, mynne nga la i ba baroh ki la ïoh ban kem, ka doh hangne ka don kaba heh ba ki la ïoh ban kem da ka kti. Kim shym la kem da ka tynsong, hynrei ki la kem da ka kti. Bad shibit ruh kan sa don ruh ban kem da tynsong. Bad nga ai mynsiem ruh ïa kine ki nongkem ba ngi lehse lada don kum kine ki jait jingpynlehkai, kine ki jait competition kiba kem kti, ai mynsiem ïa phi ba phin leit ba kumno phin nang ban kem ïa ki dohkha. Kam shong eh ban phin nang ban kem ban khwai lane da kino kino ki jait tynsong, hynrei U Blei u la ai ngi ka kti, ngi lah ban kem ïa ka dohkha da ka kti ruh. Sa kawei ruh nga kwah ban ong hangne ba katkum ba ngi ïohi mynta, kane ka dei kawei ka lad ba kumno ba ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla jong ngi Ym dei ba tang napoh kane ka shnong jong ngi, hynrei na kylleng kylleng kine ki area ki thaiñ bajan bajan jong ngi baroh ki nongshong shnong ki wan ban shim bynta. Ka long kum ka dak kaba ma ki ki don shisha kata ka jingsngewsih jingsngewjan para marjan shnong marjan thaw. Te ngi ïohi hi baroh ym dei ban kem hangne tang ki longkpa, ngi ïohi bad ki samla bad ki longkmie bad ki longkpa.